khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Baroh ki paidbah ki ïakynduh jingeh namar kane ka jingkhang dam lane ka lockdown. Hynrei kiba shah ktah eh ki dei ki nongñiah kali kamai ne ki local taxi. Namar ba shisien ba la khang dam ki hap ban shong beit khop ha ïing naba ym shah ïa ki kali kamai ban mih sha surok. U General Secretary jong ka East Khasi Hills Taxi Drivers and Owners Association, u Bah Wandonbok Jyrwa, u la ong ba baroh ki nongñiah kali kamai mynta ki don hapdeng ka jingeh kaba khraw kumno ba kin pynbiang bam ïa ki khun ki kti ha ïing. U la ong ba wat la ka la don ka jingkhang dam makna ruh, kiwei ki dang ïa ïoh lad khyndiat khynsoit ban ïa kamai kum ki nongrep, ki mistri shna ïing bad kumta ter ter. Hynrei ki kali kamai pat ki hap ban set beit sbak ïa ki kali ha ïing. Une u nongïalam ka seng ki nongñiah taxi u la ïathuh ba kaba kham sngewpangnud kaba ki para nongñiah taxi ki ïathuh ka long ba ha ki sngi ba ka sorkar ka shah ban plie dukan baroh baroh, ki briew ki ïatur sha dukan ban ïathied jingthied, hynrei ki driver taxi pat ki shu peit jawdud tang da ka khmat namar ba kim don pisa ban ïathied lang kumba leh kiwei. Ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ka 29 tarik u bnai Jymmang 2021, u Bah Wandonbok Jyrwa ryngkat u Bah Marbuh Dkhar ki la leit ban ai jingïarap da ki marbam sha ki driver taxi kiba shong ba sah ha Mawïong Umjapung, namar ba ki la phone sha kine ki nongïalam ban ïathuh ïa ki jingeh jong ki. Ka Batesi TV ka la ïoh ruh ban ïakren bad katto katne ngut ki driver bad ki la pynpaw la ki jong ki jingeh ba ki ïakynduh. Hadien kane u Bah Marbud u la leit ruh ban ai jingïarap da ki marbam sha ki khyndai tylli ki longïing kiba shah set slung ha Mawïong bad sa lai tylli kiwei pat ki longïing ha Mawïong Rim. Hooid, ka long ka por kaba eh bha haduh katta katta. Na ka liang ka jong nga ruh, ngan ïathuh ïa phi, naduh u snem 2020 kaba wan kane ka khlam jingpang, ha i bor i barit ngam shym la shong kli kti. Namar ba ka jingwan jong u khlam jingpang, u corona virus, ka la buh jingeh bha khamtam ïa ki briew baduk, briew bajynjar, ki nongbylla, ki nongñiah kali bad kiwei kiwei de. Te ha i bor i barit ngi la ïateng u snem 2020 ban leh ïa ki kam ban noh jingïarap sha man la ki dorbar shnong ha la i jong i bor i barit. Te lehse ngi dang pyrkhat ba ha u 2020, ha ki bnai tlang ngi dang mut ba une u khlam u la jah. Hynrei kynsan kynsan ha u 2021 pat u second wave jong u khlam u la wan biang. Bad da ki phew spah ngut, mo, ki mynsiem briew ba kordor ki jong ngi, ngi i ba bun ki la duh noh na une u jingpang. Te hooid, ngam lah ban shu sngap, ngam lah ban shu shong kli kti ha la ïing ha la sem ban ïohsngew ban ïohi ïa ki kordor ki snam ki jong ngi, khamtam kine kiba bylla, ki nongbylla, ki mistri, ma phi ruh kumjuh kum kiba bylla sngi kiba ñiah kali. Namar ba ngi sngewthuh ba kane ka khlam mynta ha ka jingai lockdown jong ka sorkar ka long kumba shi bnai ïa. Bad kumjuh ruh ngi la sngewthuh shai ba kane shi bnai ruh ka lockdown kan dang don, namar ba ngi i ba ka sorkar mynta ruh ka la bteng biang haduh ka 10 sngi. Te nga sngewthuh ba kane hi kan wanrah beit ïa ka jingeh kaba khraw na ka bynta kito kiba duk kiba jynjar, khamtam kito kiba bylla sngi, khamtam ïa phi ki nongñiah kali. Te khlem lah ban shu shong ban shu sngap, hynrei ha la i jong i bor i barit nga la wan mynta ka sngi ban wanrah ïa kine ki marbam katba lah ei ha la i bor i barit. Namar nga ruh ngam pat don ka bor ka heh. Te nga sngew ban ong kumne, lada kita ki nongmihkhmat shisha, lada ki trei hok shisha, lehse ki paidbah jong ngi kin ym jynjar kumne. Kin ym jynjar kumne. Namar ka jaitbynriew ka jong ngi ka long ka jaitbynriew kaba dang rit haduh katta katta. Hynrei nga i ba na liang ki nongmihkhmat kim da don than kata ka seriousness. Nga i ba kylleng kylleng ki paidbah, lehse nga la ong ha Mawlai constituency ruh kam dei jong une u snem 2020, kam dei tang mynta ba nga wan sdang, hynrei nga la dep ar jaka lai jaka nga la dep. Ha ka Dorbar Shnong Mawlai Mawroh nga la dep kner ïa ki jingïarap. Nga dep nangne ruh nga sa leit sa ar tylli ki jaka kiba don hangne Mawïong ruh nga leit kner ïa ki jingïarap. Te lada ki nongmihkhmat ki jong ngi ki don shisha kata ka seriousness, mo, ban trei hok shisha ïa ka kam, lehse ki briew jong ngi kin ym jynjar haduh kane. Namar ba ka don nangne klam ta te ba kumne shi kumne la extend shi extend ïa ka lockdown te ngi ruh ha ïing ngi don ki khun ki kti te ngi shi shitom ma ngi ruh ban bsa ïa ki khun ki kti sa ba shong wai shong ei kumne te ka shim jingeh ïa ngi. Wat kumne shi kumne te long lada ym don sa kum kine ki ban ïarap ïa ngi te nangtu nangtu ngi la ïa wad ngim ïa ïoh te mo. Te kynduh i Bah Marbud kine ba la ïarap ïa ngi. Ngi sngewkmen eh ïa i, ai to Blei ruh ai ka met ka phad kaba jai ba khlaiñ ïa i. Mei nang ïoh shuh ban ïarap ïa ngi shakhmat ka. Ka ngi khublei shibun. Te ka la shim jingeh shi katdei eh ïa ngi ki ba ñiah kali kamai namar ba namar ka jingdon jong ka khlam. Te ka buh ka jingeh shisha lada bad ka buh ka jingma ruh ha kajuh ka por. Namar ba ngi kumba ong i Bah Jyrwa mynne ba ngi long ki front line jong ki paidbah namar ba ka jingkamai kali jong ngi ngi ïakynduh ïa ki uwei hadien uwei pat ma ngim tip mano ba don negative bad mano ba don positive. Te kata ka rukom kein. Te lada ngi leit na ka leit ruh ka shim jingeh hi ïa ngi, te lada ngim leit ruh ka shim jingeh hi da kaba ngim ïoh shuh ïa ka jing ha ïing ha sem, jingdonkam baroh ha ïing ha sem. Te ka long kaei kaei kaba ngi sngewsih ruh ha kajuh ka por ha kaba ka la wan jia kane ka khlam kaba mynta. Te hynrei pat ngi leh kumno hi lada ngi leh ïaleh jubor ruh ngi leh pyrshah ïa ka jingbthah jong ka sorkar ruh kam long hi, bad lada ngi shong ha ïing ruh kam long hi, ngi don shibun ki jingeh kat shaba phai shi kamon shi kadiang. Te ha kata ka rukom kein te ka shim jingeh ïa ngi, hynrei pat ngi kyrmen ba dang ngi shakhmat ba kane ka jingpang kan kut noh bad ngi sa ïoh bat kein ha ka ban sdang ïa ki kam ki jong ngi. Na ka liang jong nga kum u General Secretary jong ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, nga pynpaw nyngkong nyngshah ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa i Bah Marbud ba i la kloi ban kner ïa ka kti kamon kti kadiang ka jong i ban ai ka jingïarap na bynta ki nongñiah kali jong i kiba hap. Khamtam eh hangne hapoh Mawlai. Bad kumjuh ruh na ka liang ka jong i, i ong ba nga te ngam peit tang ïa ka Mawlai, hynrei ngan peit beit na ka bynta ka jingbit ka jingbiang lang jong ka imlang sahlang hapdeng kane ka pandemic kaba ngi kynduh kum ka jaitbynriew kaba mynta. Te kata ka dei ka mynsiem kaba na ka liang jong nga ruh kum nongïalam ngam banse ban hap ban pynpaw da ka mynsiem kaba sngewkhia bad ban hap kynnoh ruh ïa kine ki nongïalam ki nongmihkhmat ki jong ngi kiba ngi la ïa jied lane kiba ngi la ïa kyrshan lang baroh shi katta. Ha kaba kim haduh kat kine ki khyllipmat ngim pat ju ïohi ban ong ba kin don kita ki nongmihkhmat ki ban peit na ka bynta ka bha ka miat lane ban peit na ka bynta ka jingeh jong ki nongñiah kali. Shano ki jah bad shaei ki don ruh ngim tip. Lada ngi pyrshang ban ïa wad jingtip ba ïa ki ruh lane ngi pyrshang ban ïa phone ruh ngim ju ïoh. Te kum kita kiei kiei baroh ki long ba ka pynpaw ka mynsiem kaba sngewdiaw na ka liang ka jong ngi ki nongñiah kali ba balei haduh katne ki kheiñ dew thala ïa ngi ki nongñiah kali. Te kata ka dei kaba ngi pynpaw mynta. Bad kaba kaei kaba na ka liang ka jong nga kum nongïalam hi, nga kyntu ïa baroh ki para dkhot ka jong ngi ba ki jingai jingnoh synñiang da ki riew shimet kiba don ïa ka mynsiem kiba kin ai, kim lah ban ong ba kin pashat lut ïa baroh khoit ki driver kiba hap hapoh kpup sam jong kano kano ka jaka. Namar ba ka jingïoh ka jong ki ruh kim pat dei ki nongmihkhmat lane kim pat dei ki nongïalam, shu ai sngewbha da la i jingai da i bor i barit jong ki. Hynrei ka shong pat ha ki unit, ka shong pat ha ki association kiba pher pher ba kin peit ïa ki longïing ki longsem jong ki driver kiba shem shitom palat eh ba kin ai ïa kum kita ki jingïarap. Te kata ka dei kaba nga shu kwah ban kyntu bad khatduh bad ka long ba hapdeng kane ka saw ka sien kaba ngi kynduh mynta nga shu kyntu ïa ka sorkar ba sa shisien ba la kumno kumno ka sorkar hashwa ba kan pynbna ïa kano kano ka lockdown ka dei ban don da ka financial assistance na ka bynta ki nongñiah kali jong ngi. Namar ba baroh khoit ki layman, ki layperson kiba bylla, kiba kit nong, kiba bylla mynsngi shet da miet, ki dang ïa ïoh ïa itei soh khaw blei nangto nangne nangtai. Hynrei katba ïa ngi ki nongñiah kali te ngim ïoh ei ei te. Shisien ba long khang, kumba la khang. Te ba nga kyntu ruh sa shisien ïa ka Labour Department ba kumba ki trai kali ki la siew ïa katu ka labour, mo, sha ka Labour Department, la kumno kumno ka dei ban ai ka jingïarap lyngba jong katu ka pisa kaba la dep siew 500 tyngka sha ka Labour Department. Mo, lym kumta, te katu ka jingsiew ka jong ngi sha ka Labour Department kam don jingmut ei ei ruh em lada khlem da ai ka jingïarap. Kumba ngi i mynta ha kane ngi ïohsngew ha ki lad pathai khubor ba Bah Prestone la batai shai u ong ba na ka bynta kine kiba trei ha ki construction work ki ïoh 5000. Da kaba ki renew pat tang 60 tyngka. Kaba ngi pat ngi renew 500 ruh ym ïoh jingïarap ei ei ruh em. Kata ruh ka dei ha kajuh department, hapoh Labour Department. Dei ym dei kata? Te kumta nangne shakhmat nga kyntu ba kam dei ban noh shiliang ka. Haba ïadei bad kane ka jingjia kaba jia mynta ha kine ki khyndiat bnai lane khyndiat sngi ha kane ka shi bnai, ngi isynei shai ïa ki para dkhot ki jong ngi, namar ba ki drivers ki jong ngi kiba shu bylla step shet da miet ki im i tulop ba 3000 tyngka shi bnai. Te mynta itu i tulop ba 3000 tyngka shi bnai mynta ka la lockdown la don shi bnai. Kam dap ïa ki ba kin siew kin tda hi. Te hapoh dukan mynta ka government ka ong kein ba bam da ka ja ba ujhur. Teng teng ban thied utu ujhur lei thied haba pisa ym don. Teng teng ki drivers ki jong ngi ki shu ïa peit jaw duh da kaba ki la bun ki dukan kiba plie, ki dukan jhur, ki dukan doh, ki dukan kino kino ki essential commodities baroh khoit mo ki plie, hynrei pisa ban thied ym don. Kumba ngi i mynta ka long ba ka long man pynjaw duh bad kaba long ka ïoh lehse kan lah kan ïalam bakla te shawei sha ar la sha la shi sngi da ka jingbym don ka pisa ki khun ha ïing ki wan. Dei ym dei? Ha kaba mynta pa ngi don nga kwah thied uta, pa nga kwah bam ita. Dei ym dei? Te haba ym don ïa kata ka pisa, ha kaba kut tu kpa na ka bynta ban hap pynbiang na ka bynta ki khun. Lada ka sorkar kam ai lad lang lane kam ai kata financial assistance, ïoh lehse kan lam bakla te. Shisien ba la lam bakla, ka jingma ka la buh lypa hajan. Te khnang ban lait ïa kum kita ki khoit, lada ka sorkar mynta ka hukum ïa kine ki nongdie jhur, ki nongdie doh, ki nongdie khaw ter ter. Ka la dei ban ong kein, kito ki bym don pisa ban thied kin sngewbha ban leit ïa ka mih sha kano kano ka jaka kaba ki dei ban leit mih ba shim ïa kane ka financial assistance ban ïa thied ïa ka jingdonkam. Hynrei kumba ka long mynta shu nang tang ban ong shim pisa ba ym don, te na ngin leit sdang ha shu tuh. Te da la tuh pat de te mano ban kit khlieh ïa kata? Ka shong ka jingstad jong sorkar.